macam but ya kajing bom nang bom tip tidak kajing ya teli jungi parari angai tang hapok kusnam ya kajing borok badan hapok kari kasi lala banweng tilingba kan projek kabang ya keren mangin taksi hila pan sedang hi mangi ya lade but bun apda jungi la sedang mengahir uai la sedang kajing mutoy kalong ba sanspa sejar don kaksi ba arpo hajar si ro ngayo di ngangai lada ni sanpo hajar sisni tang hapo cisnam gila dai ki hespa but da kane projek bang ialah mangi kadon kata kalat kadon kata kaleti but ni hiro menta gila hikai ya ki perlok jangi ya ki parari jangi ba kinyo pisa no man lakasngi da kata kabut limba kane crypto project te ngangai lada pi kanik experience bang ong pi san hajar 4,000 ngiyo atau cisni ladang ile but naleng jangan ngala experience ya kata ngalamat ngamut piru pinmat ya kai ek ba pipim tip ngen pentip mangi nomor ba ingin hikai volunteer ngi kwa kari jingi kan paunam ngi hikai bakin long ki hespa nomor da kapisa ngi la ban weng hadu kendai point kendai persen ya ki jing baro de halor ta kan rem ngi la wat kam bon ap jingi ngi de ki baklam kam jam nang ne shkamat ngen bit ngen biang kam ba da kan ne ka project ngi le ngi crypto project cryptocurrency ngai boro ki le nomor kadai ka decentralized project ngi da kam ban chata sakum sno kadai ka business tai loi mentahi pig badan hangne mataw bro pinang bat tu bumdan hangne sa phone sa kontak yang ingin sa ikai ba piro bro pin salon bana plus you plus jam si ngala joy ni kini ningkong kam di ka ba ang masinle ngin sungutho mo din ningkong nga masinle kung to ni pat sungutho so thaw re ko akan ino ba na marble nga sungutho lumang tang mga berkat pa de ni ngapanan kang phone nila di man makapuan ngamyo jing montoy di ngil kena ko mengali tinggi bener kamfut bete ko ong tongan persyang la ka persyang ngan yam rutang sipur rutang mangan snautu kan ni ko no benle den tang la le pa de kam di ka ba kan ni ka toluen mo benle di kam tam de fidon ki khun ki jong phila ban ong ki kum no bakin ai la di kiro bakin le ni kan ni kum no bakin le hikai ki di ki le sikila ban yarap ge phikan ko manganga yarap i papa menta benle mo di kadi ka kalong friendly ha kani ka 12 life ba fin le kum no fin pendrong kum no da filayo pisa na a fin pet kum no ba fin bus ai kum to di nambang ngala le labun ID ngala pendrong nang ta ngala le hayeng yang baroshi para badli mei pate ngala smutu ba kum no kaya dai bang asngo ka mentoy ba kum no ban le di namar ba ting perkat arhajar san spa ngin pendrung ngila asmo pang mensiam hindi ting nga perkat pada ngi kum nga khana ngi dan yo pisa na yeng mo kum to san poshi spa mo si sin stiyo kum to ngi pelang ka to dang ngin lej bam lej pelang no ka to tang dia tang men tab yo itu tolwen live day dakala wan ka to ka pisa ri na ngila yo kawan bi ka to te klam pendrung yunu di ngalayu i ka jingyo jong ka kawan tu 1.5 tu hadir ka sa 1 mo lai dollar tu da ngalai i ka tu dei kala ai men sim shu ba pleng kalong shisha ken tingin naman nila le mantala lai benai dunai ne lai benai tingalai i bhai ka ni ka jing yo jong ka jing 1 jong ka pisa tinga pada ngasngo ba kani ka kalong ka kam ka bangila benle ka bangla ben shania na bangila long undu ben droi ka pisa ngila yo ben pendon kam roi ka pisa hang di hang tai na ka jing yo jong ka tolwen life ti ngasngo ba ka kamdi namang ngalayo suru kadang ke company ka baya seria ba ka tolwen life maka jing jawa chung ka pada kalong belai kam pintip ya kapor balanu kan wan kadon ka jingkot kom ka tolwen life hi tang balong lanu ka pisa kan wan ni haban up ting da ka snem ru namar adon baleru bangatip di hadin arsnem gidang yo kata ka first installment tikani ka tolwen life ka koloy kin ka jingyo tang hapo arbanai ne lai benai duna ti pilayo iken ti da filayo i kata ka jingwan jong ka first installment second installment pin sesong tu kata ka por ba ka kloy ben le ba da filale shilale pin to ba kasuk ba ben le ru ya ka but nga pishleri fi baro ma fin pin i kani yaki khon ki ti jong fi namar kum mga kena
kasuk bah ban le tikila ban pin hikai pi da kun jong pi gila nang ban le am kum no ban thia diki dollar kum no ban pendrungi ka pisang tadi kir kin so tenak kun no ban le dei ka mindset ka jong kiru kan sawan ba ade ban pendan kamfuan ka don ka jing mentoi ban le ikini kikam pun ki company ngila yos ngo pun ki company ngaru kum khenang la yos ngo baki yawe dengan shani shatai mo ting ting ngil ngaru nga kum le kita hindi kum katol when life ting am long am pasyam ken bakan long shisha bangan ni shisha kata kapisa abakan wan detang kita higi kentian ka kum ka experience ka jonga kubre shibon hani ko por kum uwe rirong ba ngalajoin yang ni katalwin kumba arbana lai banai te ngasutu bahkan ni katalwin ka ai sisa ka jimentoy yang i kiba larung ha kan ka talwin lai te ka jimentoy jonga ka don hang ni kalong ngalayo kata kalong $100 $4 tinggal droru ya kan ni teka net sekebansawan ru ter te hendai ngangam sempat da treba hendai yang ngakal ai pisa te kene kade ke jumetoy nga ya wer nga ya khot pi ki parlok ki bayo snu ya kan ni bat tung ni wan ya snu tilang ya kan ni ban ya tapis daka sistem ka ba daka monthly system heni kadon daka daily weekly, monthly, yearly, kumta ter. Teng ai kube sibun ya kan katalwin bakada inflame siya. Bahkan ada ki post nem kenam nginyo menjing mentoy makin dah tip ru ya kan ka jela jengi bangilong sukses ya kan katalwin kamta me iba koridor ilalong iwe inuksana kumtaka namtaka jing im jengi ki kasi bangi ngemyar mengenyo kum kani ha nakamanta ki wi company bagi laban ai daki klur yangi ki khasi jengi khamta me bagi ne company ne ngel ka talwin nai khuble sibun ya talwin kan islam ha ne gari khasi jengi plus ka perthei parok we perlok praja takane khuble sibun hakane ka ri ka be ke jongi ladangi phai haka jingtrai jingtaru nilalong kum kimrau hari lajong pin khayi ya kading kasik pin khayi ya gimasi ki belang pin khayi ya kano ka jing khayi nilalong kimrau la syabat la syate la syakhu kibapli ginong hikairu kila ai ka bor kila pelut ya ka por ban penang perstat ya lagi khun gikti jengi penban Isyalan shop haki bor kibadon haga bor jong jing sensha haga jaka ka bakin sna yagi lenti kisengking kumno ban oblip lade ban wanra ban penkiu ya ka yok ka kot kumno ban penkiu na ka benca ka roy ka par haga ni ka state ka jungi andre penban la sha ban beng yagi bapli kinong hikai bat kumta ter hagi babun ki benta temban se ngin hawat ikilat klenti kumno ban kamai ban imja yalade bat ban roy porumpare bat kata kalong kano ka bangi kwa ban le don kam bangin tip bat nginang ya kano ka sistem kaba ngingin le lada nginang ya ka sistem ban le temur wat kedukan syaro lada ikong idisya lada ka bangga sya ka banggar komset lawan lut baru uliawan ludang ta lada donna do dan nyaumeru lawan besya do sya lanong krem lawan besya no sya no baka bangga sya tekane ka sistem ka jongi menta laga de ka crypto currency jong ka percaya bro go welu ngangai hapdang jongi kan ngi adon ladang inang ladang itip baro ngini ru tementa sumut ladang depend hangno tedon kibala ban le khri shreru kiban thop kiban syukur te kaneru kadai ka wei na ka kata ka bagi ong kadai ka slackness jong ka jinglong jingim wat ka jingman jing jibril teladangi kum ka grup ka kanhun kum laong mene kat ne ngi adon ladangi don sisa ka men sim ban ye pli iwe ban wanra kum baong iba koridor mene to ladagi bomdon ngan ai mangangan ai rap ma kadai ka tagang men sim
To stand up on my own is very difficult. Bangam dan sing, kumnong an ye. Balay ngi don kam. Ni baro ibawan hang ni. Namar ngidon pedeng hapo kajing yalam jong iba Charlie Thombor Mauli. Te ngade iba kodor karmujai. Sibun ki polisi ngalale. Ndrai bat kita ki polisi, kilong ki polisi ki bayap sudah. Te nak benta kani ka Tolwin, nganut banong long live Tolwin. Kenang ba kanyo ya kajing jom. Ikwa ba kanrung hakisnong. Lingba kisnong nindrung hakpo ki ofis sarkar baper kenang ba kari bat kami khalia jungi kitu ki badukam kum kinong hikai ki bala sabe kam nang ta ki wei pedai ki baduna ka kam bat ki ba ki na ngikot nyewer na duk ki kelung kena ikane kenang ba kani ka Tolwin live kan im bat ladang nirung kani ka Tolwin live kan nang he susu bat ladang imrung ya hapo kari khasi jungi berakwai nge ke penbor sisa ngada bu sisa kata kejing penbor ba kinrung lingba kisnong kidai ban sim ya kejingkit kli ban pha yangi kiba lami sakmat ban train nak benta kani ka network jong ka Tolwin live nang ba kani ka Tolwin live kan nong ka bajob menuban IFP